Evening but birthday berdawn, I go you play. Long Gusim play, Uwawa, I go you play.
Hakani kapor shwa mungkin sedang ya kani ke jingeseng mesim ya kani ke kebu man pedang buram ya pi baro ki para bangai bi ki badan haying sem ki bapai ya kani ke YouTube channel jongi hakani kapor ngapjeng saya baro ya ki lok ki jor ki para mensim baro ki ba la play por ban pai ya kani ke program jongi hakani ke por tungin ai ngolang ya ublai try kan da beleri belesuman bat belolong lem ron kat bat ngi hakani ke por ke belalai no wala pedeng ki jing kenduk bobon jat jong ke jing im ngi pen pau ya ke jing sengu yu namar ba ngila bani kendo biang kumni hakani kapor wat ada apdeng bon kijing handai ngi iba lengba kebor ba bor beslei ke jong keseng lang hakani kapor ngila ban peli penon buram ya kijing dap si spa la pholai snem kejing yai lenti jong keniam nutrien harilom kesijantia bat karbi anglong kum hagani kesengi ke bakrau ngi ken mau tempang ya ububu hajong ki sosing bat kinong bo jong kemen hirbon kedong umasu tengah bat ukat sela ki seng nangkong ya kaniam nutrien hang ni hajuai ha ke khat pratrik September jong kasnem khat praspa pra phonyo ngi pen pauru ya ke jing sengu buram ya baro ki nong seng jong ki balang beper ki long kami ki long kapa ki samla ki basir hem bat ki be yela ke jong kaniam ki berasa sitom na ke benta jong ka hapdeng jong ki jing jong ki jing im ban kum joro ki be jai kan mau borobor yela ke jong ka kamram bat jong ke jingkit kli yela ke jong kaniam kamper la ki long ki beduk kamper la ki long ki beruspa hanrai ka men sim jong ki katrang ban yai penchai yau neu preu jing chai bula proidak dagi long shwa men shwa jongi chispa life of life nem men shwa kum joro hakani kapor kum kinongai to ai bingin kali de ke ai bingin de nakamanta la ko jong ke jingai hanrai ngem dai ban kali ke ai ba ke jingai kan le nakabanta jongi ingai scam ban ke kermen scam ba ublai try kan rat undon lem don kat ban ngi bat un kur khu ngi ha kan ni ke jing pendon borom ya kan ni ka anniversary besuk bekemen ya pi ki pra bangai bi baro bat ke kermen ngin yo ye ki ai ki bha ki ba khoj bat ki ba don borom ha ka jing im ke jongi hakani kapor shwa begin thangi ke serang kerpat ingi baro begin yeng bat hakani kapor ko ban batai pi ye ki jing mo jong ke serak bagi bo hang ni kini ke serak ke banangkong bangan thang manga ke yeng na gamenta ke jing seng bat kum joro ke yeng na gamenta ha ke balang ha ke ba la seng nangkong ika hang ni hajuai hadem la seng ika hang ni hajuai nang ta ngan thang ya ke serak ke ba al ketai ke badan kli ketai ke serak ka yeng na gamenta jong Unitarian Union baro ko wai harilom kasijan tia bat karbi anglong kat ba kini ke serak ki ba nriutuli
kedai ki sun lani ki kentai ki badan hapok jong kabalang juai ke jongi hadem bewai ke jing seng an ai ye gani ka jisrak kedai bak European Union sia general secretary bat ke besak bat ngan ai sia ki nriu sia ki leader jong ki nriu tali ki sun hapok jong ka balang hang ni juai ti mentangin po sia kementa ban thang ya kan dik sarak ngatang ya kini kisarak kejing lai loj kanisyan kabalang Unitarian jongi ha ka mensim jong kejingai kejing kermen bat kejing e kat ba ngidang le kumni ipan phalang ya kejing bot sipor ha kani kejaka jong kejing itenat bejam hin ban ken ma burom ya gitu ke mensim sikrum ke beneng ke badan hang ne henrai ke pemdan hang ne henrai ke bat kodor na ke benta kejing ngat jongi na ke benta ke mensim bi im basir hem jongki bi men taman sim jongi ki balakit la ba bar ki bom juri ban la ai na ga banta kaniam ai ba man sim jongki kan yai sa gum ki jing tho khana babang bat bathiang po jong kodok no jongi bat menta wan sakani ke jeli kene kejing ye kendo jong kejing khoj bat kejing koj wan ba phin yo mat ya kejing suk bat kejing kemen tementa ngan penbena ya ke tim jong ke alamasari ke cispa lai peulai Kebaong ngi ke benriu baro ngi long kon ublai ya ke belsim kaliang na ke jing ruai ke benengkong ki jo tan rai ke nem ublai ke dekot ke balai ke bat tho da bubu hajong ki so sing tementa ngin ong ya ke jing duai si sen ba da blai ngi wan ha ke ne ke jan bit ban ai ngo yipi na ka banta ka jing da ka jing ker ka jing ri bat ka jing suma jong pi ya ki met bat ki man sim ki jongi walada hagini ki sngi ki por ki bladap bat mentaro ngidap da ka jing kulmar ka jing lang a namar kani ka jing pang ka bal ban ni ka pathai barok ko wai handai ablai ngi ai ngo yipi ba pila kar khui ngi begin yo ya ka met ka basat ka baklain bangi yo bani kendo lang hagani ka por hagani ka jing seng ni ai ngo ipi namar kata hagani ka por bat ngi karpat ipi pa pis nai bandon lam kan bat kinong iram jong ka balang bat kilong kami kilong pa ki yeng ki sem apo jong ka balang ki kermen scam ngi ngai scam ba ki ai ka ba ki ai ka khoi ki sawan pat ha ki imlang ka salang bat ka niam kur kom ka jongi ma ablai ye ka jing tot ki jing duna ba ki jing bakla bam la ban biang ka jing im jongi ki bo ti he ka jing banyai ka basta jong phi ublai ba khle tam e menta ba chunam le chunam amen ti menta ngan khot ya ki samla ban ai ka jing ruai ka ba nang kong
to do why by king shy given real borrow to do why by king in ting khơi by king yo to ya love to bird die I can yam play but ting by consent sharp by ting by consent sharp by ting by consent sharp Lord Gapertain Ying da jing slur to ying da jing slur to ying da jing slur Piki bril jong Ublay ba imu long blay time ma uhi uloy upai ka me ba shi sha jongi uloy ubada da jing e snay ya ki ba pai sha ya ki ba pai sha ya ki ba pai sha gloi ban ma bay ying da jing slur to ying da jing slur to ying da jing slur piggy bril jong Gigi ben real ba rongi long kudu play Ki men sim shi pa Russian rang but contain Mi day ban li you play ban ik parangi Ban ma ni ban ye ban ma ni ban nghe ban ma ni ban nghe ban ya lang si tali ying da jing slur to ying da jing slur to ying da jing slur piggy bril jong Play ulata yagi ban om yam shu and ray ban im tim nom bat nang yai roi ru to one to pai shu play your chord in menta ben imu ma be ben imu ma be ben imu ma ben ken ben va ying da jing slur to ying da jing slur to ying da jing slur piggy bril jong play Menta ngakot ya ikong sumalang pakma main tengah bahaban sedang ya kejing seng hakane kapor Inteng biang ikan ika jing mani langjong ikan ika por, daga bangin pej ika jing puli ka basipeu, ka sela na try ka balai spa san penyo, bar ka jing puli ka basau peu, ka sela bana try ka balai spa kandai pewai, kandai lai spa kandai pewar. Niwani lang hang ni menta, ban yaro ban ai buram yau blay, ban mani ban duwai ban ai ngoyu ubalong unong cha botun rai jongi ba jong ki baro ubam jikot ubayai ne ubajanai ki baro ubi etam ubabahatam bastatam wada papo bat habar jongi hakaleng bat haki baro
Nia ro yipi ablay ngi pla pi long utrai baro ka pertai ka mene dem happy pi kupa bayai ne happy ki angel baro ki perta jam ki beneng bat ki bor baro ro kat badon haki happy ki riu blay bat ki riu hok ki perta klem kun ba khoj utrai blay ki paj ba ka beneng bat ka kendau ki dab da ka jingkra ka buram jong pi ki paj ba apostolos badon buram ki aro yipi ka kenhun ba ki nong ito lapa bat ki nong elap ki aro yipi ka pertan badon nam jong ki mater ki aro yipi ka balang bakot ki leng ka pertai baro ka plai pi kupa ka jingkra buram bom jikun pi ple ki hima ki beneng hak bangaj baro bat pi la wala mingi hang ni ka mansim ka jingkot jong pi a try to wan ki dono jongi bato pelong yiki ke jaka syong jong pi to da khol yiki bato kentiu yiki jiunom la jiunom man la ka sngi ngi pen krau yika nam jong pi bat ngi mene ke kerteng jong pi jiunom la jiunom klem kut sho a try to isne yangi a try ai ke jing isne jong pi kan her hangi ka jing shnia jongi ka long happy a try happy ngala shania a wat ai bangan lej bakla lano ro tengeni pai pat mentaj ke jing pli right response ke bakat kendai ko pi ke ben riu baro akapertai to right command how try Hallelujah, Yahroy, Yahublay, Bendon Buram, Yahroy, Yahublay. to mane yo try de ke jing siao ba to wan khmat jong u de ke jing roi Hallelujah, Yahroy, Yahublay, Bendon Buram, Yahroy, Yahublay. to tip bau try blay ulong batang mau hi long mu kai ni bala thau ngi te ngim sem la thau la de ngi long ki bru jong u bat ki lang brat ke jaka plang jong u Hallelujah, Yahroy, Yahublay, Bendon Buram, Yahroy, Yahublay. o to rong chi ka dob jong u de ke jing ai ngo bat chi yeng jong u de ke jing ero to siang o yu bat to pandan bram mi ke kerteng jong u Hallelujah, Yahroy, Yahublay, Bendon Buram, Yahroy, Yahublay. na bau try ulong babha ki jing isnai jong u ki yai ne bom jikun bat ke jing shisha jong u ki khon ban riu kin sem pateng la pateng Hallelujah, Yahroy, Yahublay, Bendon Buram, Yahroy, Yahublay. ka buram hau blay ha bi kle tam e ha ka pertai ke jing suk shaki briu ke jing siao bha ngi ro ipi ni ai ngo ipi ni mane ipi ni pandan buram ipi a blay bashisha batang mau hi ba amdan shot nalor lani kat pi Oi, Bada, come and save in Yarrow, you tribe us born. Namar King, Jing is nay joy. Kines can gain until do. Amen. tongin yeng lang
bat ngin yo ika jing dwai lang bat ka response babot ika. Ko pa jangi bahab ne. Long ko ikteng ka jong pi. Wan ki ma jong pi. Long ko bon jong pi. Hang ni hi ma ne. Ai ni mata ka chpang para kasi. Choma ka kang jong ni. Long hi pa ma pa is ni wingi. Like jing shoy ka pom. Ba smart ka sni. Na ba ka jong pi long hi ma. Ka bor ba ka puram ro. Menca ba chum menjam. Amen. Able try kan da ka ni ka por. Ni wana khamat ka buram ka bun ka jong pi. To sio ba pan play ya kini ki khamat besat ka dom ka jong ni. Begin yo I gini ko jong pi. Kalong ba kham ko do ki ka ibaro jong ni ka pertai. So she seen pat ko pa ka ni ka por. To wan ban pan kren ya kini ki men sim. Shintur ki besat ka thlon ka jong ni. Begin yo dan gorom ka ko jong pi. Hang ni mata yi chaki ko baro. Bakhoj long ma piu blay bla long bat ngi na do ki bam ji kun ban yai long bat ngi menta bat ban yai long bat ngi lano ro klem kut sho Keburom ha blai ki bajong tame. Ha ka pertai jing sup ki bri ki. to ngin pendem ha ki jing duai a blay try kan rat bolong pa ba ki kame ba shisha jongi bolong nong tha ba nong snai ki baro jong gani ka pathai ki ba ki khmat do jongi ki la ban yo I bat ka bangem la ban yo I hakani ka pono phai singi ablay try kan ran ngawan ban yeng hakani ka chaka ba kan tang jong pi haka bangin yo ban pandan brom ya kan nam bat ka kateng ba kraw gu jong pi kan no ngadap de ki sio khmen ka ba kraw ablay try kan ran na ka banta kini ki sngi ki tiaw ki beladem bat kum jo wat hakani ka klim man haka ba phli ai ngi ka jingko jingkya ka ba kraw haka bangila bani shim banta kumni haka ni ka por ai able bangin sio piai don ringkat bat ngi man la ka sngi haka jing im ka jongi able try kan dat ka ni ka por ngi ai ngi ro ye pi leng ba ka ni online service ka jongi haka ba ngin la ki para bangai jongi kin la ban yo I ya ki program ba prepare ki ben chat de ka seng lang to ai able be kan ko online service ko long kum ga jingking ban tin lenti na ka wai ka belang shi ka wai ka balang kum jora able try kan dat nga ai ngo IP na ka benta ba phi le ri le sumaringi wat hapdeng kini ki jing tenjo ba ka jing wan leng shop jong ni ukniang jing pang bawan rung haka jing im jongi ki brew to ai able be pin weng no yaw nu lo jong COVID-19 na breng jongi ki ben rew khnang bagin la ban im kom bagi ju im julong ngi ai ngo ro able try kan rat ba pi le ri le sumar la dal keringi da ki sang ti ba don bor ki jong pi bat ngi ya khmiet lenti Malay khmiet chipi able try kan rat haga ba pinri ban sumaringi mentala shai bal ashisngi able kan rat haga ni ka por no phai sngi chi sin ngai ngo ipina ka banta ka ni ka sngi ka bakar pang ha ka bangi lala ban penlongi ka ni ka jing menelang ha ka ban pli pendon brom ya ka jing wan sngi kha jong ka balang jongi ka ba shi spotlight pulai to ai able be ki min sim hakiman sim jong ki para banget jong I baro yika men sim basherhem haka bakin kan mau baga jingwan jong ka anniversary kala jan airo able yaki to ki para banget jong I ki badon haka jing talon ka jing swai jong ka men sim bat ki bara let no ipi shipor able bat ika niam jong pi henry to ai baha kani ka jingwan jong kani as anniversary ka bi spotlight pulai ka balong ka bakang kham karpang bakin sherhem kin long ke sherhem haga bakin la ban pandan borom ikan nam ka keteng jong pi da ka mensem ka bakamen bat ka basnyau bha ngi ai ngo ro able na ka benta ki ki pil ai ngi ka jing im jong I ka bangim la ban ya le ki baro ikar pat pi able so chi sin ba pin ker khu yingi hagliang baro kum jora able kerku ya khon ben riu chi stala ka pathai
na ba la ban yele yi jing e ki jing tin chu jong kani ka perthai ka mariang to ai ro able ha khon man re bon don kata ka jing siao tho jing mon bon don kata ka jing e bon don kata ka jing shania api ublei balajia kat bajia long kat balong ka long ka man jong pi ablei ngi ai ngoro ablei menta ka de ka por ka pakang sang bat ngi ai karpat khamat ka buram ka besbon jong pi ha ka ba pin the ka jing kor khu hab deng jong ka seng lang ka seng kan thai ka seng samla bat ki Sunday school baro to ai able bikin don kata ka man sim Bethlehem bat bikin sia bagi don rangkat bat ki habangin la ban pandan buram ya ka niam bkhoi ki jong pi ayu able try kan rat ngan pan ngan karpat ha kan ni ka por na bar baro ki jing mo jing berkat pilitip lapa han rai ngi kum ki breu ki batalot ha ka jing im ni yat karpat hakamat ke buram ke besbon ke jong pi hakaba pinda pin ker pin ri pin sumar pin map ikilat ki rongkang ki duna ki jongi ki bingim la ban nyau tang haka jing im jongi ki breu to ai ablei pin yat the ki jing ker khu jong pi ha ki jing im ki jongi ke badang sa bad ke ne ngabo ti ha piu blei bakle tam e na do menta shido ki bam jukon amen. Tan pai i ka jing ruai ka balai phem riu ka slana trai ka balai phem riu yin pai i ka jing ruai ka balai phem riu ka slana trai ka balai phem riu sharak ka mensim Sharai kamen sim ding ba shine bor ba belang ba ai jing men ya men sim yo ka ben tamai jing dong ba chu ka wan ban wing jing shai men sim jing shai men sim ding shine ha do no join ya ba jing in birthday gan yo sin da jing hu ba jing skill ba Sharai gamen sim jing shai bnei ha do no tio ka prung jing shai na jing dum jing be ba jing ding sha jing su ku ba yai per nai jing shai men sim jing shai men sim ding shine ha do no join ya ba jing in birthday gan yo sin da jing o ba jing skill ba Sharai gamen sim jing shai blei up ding kus lai ka ai jing tian ban lai na jing ta la per thay ka yai ta ba ding la ba ding jing shai men sim jing shai men sim ding shine ha do no join ya ba jing in birthday gan yo sin da jing hu ba jing skill ba Namar Gajing Shai Bakentan You play to
jing im ngin yai tur sha prang jing shai men sim jing shai men sim teng shai ha do no jonya ba jing in bertaikan your sin da jing ba jing scale ba Benta in poi shakwai pat ke benta bagan khot ya Reverend Andrew Ting ban ai ngi ya ko khobor anniversary Ayu yo blay ku ki para ngai bi bat ki para lok baro da ka jing e ke jong blay ngilala ban penlong ya kani ka jing ya seng ha kani ka si ka bo menta na ka benta ban ya mani bat ban ai ngu yu bat ban penle jing mat sha kita ki bakin jaman si ka jing ni jong kaniam unitarian ha ka snem Siajar praspa prapnyo hang ni rilum khasi jaintia bat karbi anglong kadai lang ba ka jingshai men sim kabalawan hau babu hajam kisosing ubla sei blood ban seng nong rim ya kaniam unitarian lani kaniam mani weiblay ka jing rakhi pendan buram ya ka jingwan jong ka sngika ka ba shispa laifulai jong kaniam unitarian kaban long haka khat pratrik jong September menta ka snem kan long ka ba kham kirpang bat ka ba kham pher namar ka jingwan jong ka klam covid khat kandai henrei ni aingu yaw blai ublai ai aingi ya ka bor ban la ban mani bat ban pendan buram ya u hakipor bat jingjia baro Hashwa jong ka jingwan jong ka ni ka sngi ka bakraw kum ka balang ni dap da ka jing kemen banap diang buram ya ka tay ka sngi ka senglang namar kata kala penbait ban pli perda ya ka jing pendan buram ya ka sngi ka ba shispa laifulai jong ka balang menta ka sngi lang ba ka ni ka jing aseng ka jing pli perda ya ka jingwan jong ka anniversary jong man lau snem kadai ka jingker siutia bat kadai ru ka jingpen kan mau ya ki para bangai ba ka sngi seng jong ka balang kalajan hakini ka snem ka program committee jong ka senglang kalabu kerpang ban ya pusan bat penlej jingmat halor ka wei ka phang pedeng ka ba ong Ngi ki ben riu baro ngi long khu nu blai ya ka bla shim na ga jing ruai ka ba deng kong ka khot ka ba lai ka ba dei sha phang ki jortan rai jong ka nya mu blai ya ka bla sinder da u nong seng rang ba jongi u ba bu ha jam ki so sing parabing et baro tungin ya pet hadu kan neu kan ni ka lain jong ka ni ka jing ruai ya ka bla kren Shispa lifeline snem menshua. Lani yakabala kren hakata ka 19th century. Downi real crowd perkat. Kaya daydur bat ka jingya lenti jong kani ka 21st century ka bamenta. Baro ka way ka dukhat ka balay jong kani ka jingruay ka ong. Ngi ki ben real baro ngilong kunu blay. Kimen sim shipara shinrang bat kentay. Ngidey ban e yublay ban e parangi. Ban mani ban ngej ban yalang shitali. Tungin ya bu jingkili hang ni. Da ka bangin pai shakani ka jingim ka baminta. Lani ka ta ka real life situation hakani ka spasnam ka ba arpuway. Ngidan shibun ba kiri haka pertai. Ngidan shibun ba ki jaj ben riu haka pertai. Bat ngidan ru shibun ba ki jaj niam ki ba per haka pertai.
ya ki bala practice ni buat da ki ribat ki jai ben riu bo pero per kani ki jing bun jong ki ri ka jing bun jong ki jai ben riu bat ka jing bun jong ki jai niam ki bo per ka wan ra ya ki jing ya per ha ki bo bun ki rukam kum ka nuksa ka jing ya per ha ka ri ka wan ra ya ka jing ya per ha ka rukam sanchar khadar ka jing ya per ha ka jai ben riu ka wan ra ya ka jing ya per ha ka riti ka dustur bat ka jing ya per ha ka niam ka wan ra ya ka rukam jinget ke ba ya per ka bala ya practice ha ki bun rukam hapdeng ki ba bun ki ni ki jing ya per kumno u babu ha jam ki sa sing u yo i jingai da ka ba ong ni ki ben riu baro ni long ko nu blai tu ini persyang ban yo wat benia ya ka jing jileu jong ka ni ka jing shai ba kan jaman sim jong uni u krau berkat tu ini pej na kini ki nuksa harum habangi pej ya ki jaga ki badan hari India bat ha Pakistan menta but lengba ki history habangi ya puli ni yo i bat shem ba ha kapor jong ka jing sanchar jong kis e mukhal lani kata ka mughal empire kabla sanchar nadu ka snem khat san spa edi hadu ka spa snem ka ba khat nyo spa edi ka ba kentup nadu us em babur hadu us em arangsep ngilap ba wei us em udan bai ki jingle thma bat ki wei pat ki nong sanchar na ki daw ki ba pero per bat kham tam e ki jingle ban kni ya ka jing long try ya ki jaga ki puta kani ka jingle markenti ka wanra ya ka jingma ka jing ya kan at ka jing ya snam bat ka jing sha thombor jong kinong sanchar ki betulat ha kita kinong sanchar ki ba khlan bor bat kani ka wanra ya ka jing snam bat ka jing yap jong ki sipai ki suar baro kini ki jia kadai namar ba om palla ban sneutu ya ga jinglong sipara jong benriu ha kata ka por la banong kinong sanchar ki buram bat khinkor tang yela ki briu la jong ni ki jai benriu la jong bat kimdan jing is nei ya ki weipat sa ka weipat ka nuksa kalong ba habangi pej pat sya ka bible na ka kitab ka ba nengkong bat ka ba ar jong kis im ngi yo i bat shem ba ha ka por ka jing sanchar jong kini kis im ki ba pero per ka ba long na du ka snem khandai spa an rupo BC hadu ka snem san spa an rupo BC nadu ka jing yap jong us im David hadu ka ba kut jong ka jing sanchar jong us im jiyo yakin ka ba long south spa snem ki jing yele thma ki jing ya snam ki yai jia na wei us im how wei pat balai ke jia kum ni ka daw hang niru labanong ba ka dei ka jing bom itu ya ka jing long sipara jong ben riu henry la yo i ya ka jing ya dei tang la da dei na ka ju ka jing sanchar dei hang ni ken ba ka kitab jing pen pau lang bau yones ha ka jing khublai ba jing sneng ken tu jong u sha ki neutli ki balang ki badan ha Ephesus ha Smyrna Pergamos Thyatira Sardis Philadelphia ba Laodicea ulapen i lagi jong ki jikduna bat jing bakla jong ki briu ki badan ha kata ka jaga bat
hak bau la kren hak kita ki balang bat hak bau la pen i ba ka jing kla ka ba mut bat jing yai ne hau blai ka long ka ba dan kam kani ka pen i ya ka jing bombit bombiang jong ka long briu man briu hak ka rukom sanshar ka khadar bat ka jing jingai no jong brin riu na kata ka por hak kata ka por na blai ublong ukpa ya baro Henry kabas ngeu tenat pat kalong bau blai lang bau Yonis hak kubor ka bakhadu jong u syaka balang lodikaya hak lenong ka balai ka dekhat ka bakhat kendai hadu arpoar u ong yakini ki kentin kat yaki banga i ngas neng bat ngas sempat tu ngeu shidhem na marketa bat tukla ka bamut hakmi ngayeng ha ka jingkang bat ngatit ladau no noru unyo ngeu ya ka ktin jonga bat un pli ya ka ta ka jingkang ngan wan rung hapo hau bat ngan yak hawai me lembat u bat mau lembat nga utau ba job ngan aya u ban syong lembat nga halor ke khet jonga kumbangaru ngala job bat ngala syong lem badu kupa jonga halor ke khet jong jaru badan ke skor tu un sneu ya ka ei bau mensim u ong ha kita ki balang kani ka pen i bai ki breu ki bla im ha kata ka por ki dan kam ban kela ka bamut ban pai shau blai ban long kita ki nong mani blai ki bashisha ban mani yau tau pa ha ka mensim bat ha ka bashisha na bau paru uwat ya ki bakum kita ban mani u Yonis lenong ka basau kat khat ka ba arpulai bat arpusau bat shu lang ba ka gospel jong Matius ka lenong ka ban nyau kat khat ka ba arpuwei u Jesu ong yakini ki kentin amu briu baro u ba ong hanga a try u ban yo ban lek sut hapo ka hima ki benang Henry utaken u ba le ya ka manuk pa jonga u ba habenang haba pai shakani ka spas nem ka arpoi lani kani ka 21st century ka banging ni ya im bat ya long menta ni shem bat yo iru ba ki jing ya kan at ki jing ya snam bat jing sha thombor babun jat babun rukam ki yai mi namar ki jing ya perri ki yai mi namar ki jing ya per jat benriu bat ki yai mi namar ka jing ya pher niam bat ru ki jing ya pher ki babun jat u hajam ki sasing shi spa life life nem menshua ula yo jing shai yakani badan kam ban sneu thu bangi ki benriu baro ngidai ki khun jong blai baro ki mensem ki long shipara namar bangiwan na ka ju ka themei ba ni nauta u men simba u badai ka jing penlong yau ba omla ban batai setia lada ka pertai niu ben riu baro u pediang ba baro ngilong ki khun chong u blai ngin jin dalanang ban buram u wei yo wei pat ngin jin dalanang ban i u wei yo wei pat kan sulong tangkat ni ki kme ki kpa kin pen shitam yala ki jong ki khun tang bakin sneu thu ba ki dan ka jing bakla bat bakin sneu thu ban kila ka pamut Henry om hadu ban pen kut no ya ka jing em ba koridor jong ki khun jong ki ka jing bom sneu thu jongi ya kata ka jing long shipara jong ben riu bat bangi long ki khun jong blai ka pen long yangi bangin du ya kata ka jing ya shania ka jing ya buram ka jing ya i bat ka jing ya ma mar kliang
Namar kata, ka jing khat bat jing pen kan mau, jong ka balang Unitarian, yala ki jong ki para bange, bat ki para lok kumju kalong. Bangin ngeu tu iwei pat, bat ban tip, yala ka jong ka kamram, lani ka deiti. Ka jing ya tul pa bat jing kintu jong babu hajam ki sa sing ban ong, ngi ki ben riu baro ngi long kunu blay. Ki men sim si para shenrang bat kintai. Ngidai ban i yu blay ban i parangi. Ban mani ban nget. Ban yalang shitli. Kalong kabaya daydur. Hadu kata-kata. Na kabenta kani. Kaspa snem kaba arpuwe. Kenang ban wanra. Ya kata ka jing yalong si para jong ben riu. Bat kenang ban la ban wengno. Ya ka jing yakin at. Babun jaj bun rukom. Pat ban wanra ya kajing suk kajing san hang ni hapertai kumba habnem kalong ru kajing kintu bat kajing yo ipau kabaya daidur hadu kata-kata namar bangiu benriu ha kajing ya lenti ka jongi ka baman la kasingi bun sin ngi jingai ngi lendet bat ngi persyang ban klenno yau blai Kashilong All Faiths Forum, lani kasaf, ya kablaseng, dangshen, ha ka shipotrik jong banai bopra arajat arpo, ha ka jingilang halai umkra katedral, da ki nong yalam niam bapero pera shilong, kadan ya kini ki jing tmu, na ka benta ban kentiu, ya ka shong suk bat shong sain, ha ka imlang salang, peace and harmony. Ban Krisyan ni penek, ya ka jinglong bakodor, jong benriu, ka human dignity. Ban ya yad syakmat, bat ya roy lang rengkat. March forward and progress together. Ban kentiu, ya ka mensim long briu man briu, da ka jing i, ban ya Krisyan, iwe pat. Spirit of humanity and love to support each other. Sngau kemen shibon baha kani ka jela jongi ba kinong yalam niam jong kani ka pateng ba menta leng ba kani ka 21st century kila yad sya kani ka pang ka ba deiru ka jing yo i jong babu hajam kisasing menta kani ka jing sngau thu ka bala dan ha kinong seng jong ka niam ban wanra ya ka jing suk ka jing sain kala dei por palat ba kan rung bat sutit hangi kinong bud jong baro ki janyam knang baga jing syong sup syong san kanwan hagani ka pertai ya kani ngila ban yo tang lada kani ka century ka sngew thu ban buram iwe pat bat bangi sngew thu bangi baro ngilong kita ken ki kun ki jong blai bat bangi sngew thu bangi dan kam ban ya rap ban ya ma ban ya shan kiliang iwe pat da ka ba i yo blai bat i yala ki para ban riu kum ba ong u jisu leng ba u markus kalenong ka ba khat ar kat khat ka ba ar khandai lai phuai na markata ha ka jing play perda ya ka anniversary ka ba shispa lai phulai jong ka balang ko ki para bangen ba bat ki paralok baro tong ini perkhat bat penle jingmat bat ruban pediang ya kani ke jing hikai bakin jamin sim bangi la yo nau ni real crow u babu hajam ki sourcing ban pen mentoy ban wanra ya ka syong suk syong sain hala yeng hala sem hasnong hathau bat ha ka pertai hi baro ka wei kani ka dai ka jing dan kam ka ba khmat jong kani ka kenta da ka ba u babu hajam ki sasing ula panbor ha kata ka por shispa life life nem menshua lengba ka Unitarian anthem ka jingruai ka ba shis life spa nyau pun nyau ka buang ablay kerku yangi penar kasi penar war karbi pen bahayangi ai jing suk hakari jing ya eat parangi jing ko ngu hukum pi pen bahayangi jing snew baro pendu
ka hok bat shishabu pen bhayangi ai baro nong sanshar sim daloi bat sordar da ka hok kin bishar pen bhayangi ka jing hikai ka ban be ya baro ki jing yamai da ka barat nadu tenrai laong Reverend David Edwards advance anniversary basuk bat bakmen ya pi ki para bangai bi baro amen Mentang khot ya ki samla naga balang nong thamai man ai ngi ya jing wai kerpang She's ball like Paul like Snem Balang kayan nanti I'll play a crow Tang jing ai ngồi ya pi You pro jing shine in ra But birthday kan yo e Ka tao jing men Ka anniversary Sika ka balang Sika sawara jing men Gerhai Geleng kari Men sim jing yi Iki para ben real Kanang rem mangi Inang roy man kasni Tang jing ai ngo ablay Balang ka ne kasngi Haka jing ye piju ya lam yangi Nginang ya long ka way Ki kam ba pa ban tray Ku por ba pa Ni asha ka perthay Sika ka balang Sika sawara jing men gerhai Geleng kari men sim jing yi Iki para ben real kanang rem hangi Inang roy man kasni Ha anniversary Aling in yas nokti Ki ba jing jar Batung nikner kikti Ngin le kamon nublay Hang ni haka birthday Haka jing in Balang kan long kaway Sika ka balang Sika sawara jing men gerhai Geleng kari men sim jing yi Iki para ben real kanang rem mangi Nginang roy man kasni Sika ka balang Sika sawara jing men gerhai Geleng kari men sim jing yi Iki para ben real kanang rem mangi Nginang roy man kasni Tementangin poi sekwai pat kebenta ban lom yo senyang da ka bengi ruai da ka jing ruai ka ba lai pheu nhau Mikasgi uglay Bai kami Shai bai kawan Mika birthday ka Last time king ka Sep ka laja Money you, play money you
jing shai kawan bu ram mai kli sha tay blay bat ngi uja por kabam day ba jing dum ro yi do kapan sya real hong jing shai ulayo you dai kai hakja money you blame money you blake me jing shai kawan ram mai kli sha tay blay bat ngi uja kirut kom beijing bai klarim na jing shai herkra jing ai be ka pen ya pen im ban ka me rain ka money you blame money you blame me jing shai kawan ram hai kli sha tay blay bat ngi uja si un belong raya roi gi umat dunya kus like it kala drink man no mit kan long skipa money you blame money you blame me jing shai kawan ram hai kli sha tay blay bat ngi uja mentapan ngan khot ya iba balajet melim ngam masnya bahaban ai ngi ya kejing duai tongit pendem mag jing duai ablay bok pa jing I ba habneng badap da kejing it bada kejing isnei ubari basumar bad baidon rengkat bar kejing im kejungi baman lagasngi ni aingu ipi ko pa baka jingger ku kabakar pang kabiharan api kawan pa wangi hakadur jong ka jingkot ke jingkia haka jingbit ke jingbiang pa beit kum hakani kapor habangi mat yang ka jingim ka bakodet da ka jingwan len shop jong kani ka klam ka bakhat khandai ya ukon benriu satlak jong kani ka portai bangi im bat ngisa penban ko pa pilong boyui pilong batip ban penya iki baro ni kat hadukan ni kapor baka khilmat ka bamansa ko pa kaperthei
kalai na kata kajing syathan cha jingit bat kajing lenjar kabala pertaslah ha kajing ye kendu ye kajing bat ki jing pengkyang ki bakia sawer kat cakabangi pai bakat cakabangi ya ngiyeng pa namar kata nangai don rengkat bat kajing kajingi kebadang sa nang ni syakmat namar ngim tip kopa hadu kanu kajing kabakam kra banyak kini kebangi haban ma dasla cakani kepercai nambar kadai kepercai kebatulun stat nakawai kepor sakawai pat dai kajing telun kacungka kupangi haban yai rengkat bat ngahaban le ya ke ke bawa don kam nakamenta jong kajing ke bahala sengi ke jongi kopa ha namar kata kopa ba ke baro ki ba pilale ban pen bah ya kajing ke jongi nakawai kepor sakawai kepor namar kata ngi don kopa kajing angnut kajing terang ba kajing seleng nala kajong kamet berkemensim ban le tangi ke ba bah bat ke basisa kat bangi dang don badang masla jong kani kepercai komta namar kata kopa kumhakani ka por barkano phaisngi kikmat mensim sepi ba ka jingkerku ka bahian api kan songne songdap khamtam hakani ka online service gejongi ya ka ba ka senglang kalayo ban sedang barban play pendon burom ya ka lengku sngi kha ba sispa lai pulai jong kani ka jinget kan yam bi gejongi hakaleng jong karilum khasi jantia bat karbi anglong oi ko pangi cep ba nalagi cong kiram paying ki jongi niladon ya kata ka cingram halaka jong ka mensi baka donut ka jongi baka basa ingi kalong bingi ap khmi lenti ko pa lanu kata ka snikra jong ka jinget ki jongi kanla bangin yo pediang namar kata kopa hapdeng jong ka kenca kepor ke badangsa nya IT ya ke benca baro jong ka jingim ke badangsa ha kata ka cing penyai ke bastatam ba kata ka borba ke maya ka jong pi kopa ndai kopa ngimla roban len nya ka jing sica ha bangile ikni ki kum ha kani kepor ba ka khelemat ke bamenta iken mau ye du kopa ya ka kerteng ba ka mensim ka em jong babu hajam ki sosing nongbri ola prat lenti ya kani ke jinget ya do sispa lai pulai teli kisnam badai lang bajeng u kopang yu i bakani ke jinget kala hiar pateng hangi ki nongbut ki badon hakani ke por baka juk ka bamensa maka ta kopa abi ke baro ki namuna ki bangilayo ban priang hagitai ki por bagi sngi ki bala leno ken long ki barangila ban kham pan bha shu nakamta jing ki por bagi sngi bradangsa nang ni syakmat pabai kumhakani ka por ngi phai khmat osepi dak ba khin kerku kerpang yauni senyang balami nakakti basbon jengki parabangai bi baro kalkubin sundai kani ka por long dak jingker ku ba ka jing aibor ka jongpi ko pa ola ban penbet penbeng bat pendap ya kjun kam jong ka senglang baro kawai tayu ko pa ngindang don ban ong ban kerpa ban pan ban dawan nepi hendrai ma iki tam kirna jong ka jingim ka bahala ka sengi ka jongi hendrai ngitip skam pada blai bang yo ya kata ka jingmap bangi pa jepi hamala ki por khilmat jong ka jing kam ka jingim ka bahala ka sengi ka jongi pedang namar kata ko pa ya kani ka jingkerpat ka balong ka jingdwai ka baret hakani ka por ba ya bakini baro ngiyo ngi pandu tanaka kateng ka jongpi ublai nong pen batang maruhi nadu mata ba chidui ki bam jikot amen menta in poi sakawai ber benta ba nga kumbala pengkut bor daga kipra bangai japok genten inion bada ka balang juai ngasim ya kani ka kubu ban pen bena pa ba ya ka jing seng jing dap chispa lai pholai snem ka jing yai tan ti jong kanem ni terian hang ni ri lom ka si jan tia karbi anglong la pen bena ban ai bu blai unana merangkat ban ngi kermen ban yo ya ka anniversary ka bosuk ka kemen ublai un ku ngi mentang ila poi se ka pukut jong kani ka jing seng aswa ban pengkut nga ai ka jing ku blai ya baro kito ke badan kti pat bisi menta ban pelong ya kadi jing seng ka bajop bat ka bajai bai jaranti di menta ngin pen ya ka jing ruai ka besau Gospel Galam
ai la cả chính ai ấy yêu play ba đêm kỳ men sim ban yoi cả chính map chính hun shisha buram badang in yar wai buram yau play you try na marki jing is nay cho ngu kim jiu du ting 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 ata ting ngim don shu nhằm bài khơi yêu play cả là bao hai nghi bàn bưng lại rau ya nghi na cả bao hợp lên chính đúng cả sai khăm sai ya cả nghi cả bên im mà ya lên thì chính cho buram badang in yar wai buram yau play you try na margi jing is nay cho ngu kim jiu du jing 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 ata tin ngim don shu yar wai chăm ya jing chop ka nyam u play ador jing dom thala bad bagla ngim skeu le rain man ya lap ka nyam ai ying halen tini halen ka buram badang in yar wai buram yau play you try na marki jing is nay cho ngu kim jiu du ting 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 ata ting ngim don shu Menta ingin poi sekolah berkebenta, ban ayah ingin diserang, de ingin sedang swa, dekat ayah diserang, Reverend Ensuting belong General Secretary jong ke European Union, nang ta bot hadir nang ta seki nong ilam jong kisun beper, apa jong kebalang nang ni hajuai. Kini kiserak kijeng na kabanta kedak jong kijing sai mensim kini kijing sai mensim kebangiliyo lum cispa lai pulais nem menta ki lai chai ki balang kijong pi sya ki snong ki thau kijong pi pencai ya kini kijing sai ngapelim ya kini kiserak Henry omya kejing sai bengiyo namar katakan yaisa bad ajing sai yangi
ngapelip ya kani keding handai om ya ke jing saat baga ai namar kani kanang ai jing sit ya ke mensim jongi ngapelip ya kani ke sarang handai ngimla ban klet ya ke jing rahem mensim bagi leyo namar kani kan pensit pat penhem ya ke mensim jongi baro ke jing ku to ai baga jing ku ke jong blai trai kan rat kan dap kan chlei hangi baro kal bingin don ni ai hakani ka por kan toy kan chlei ro ying sem jong ki pra bangai baro bat kam tam hari lom ka si jan tia bat karbi angnong to ai bu kun jri jong kan jing e unte song ingi sitali ha ka wai ha ka bangi e ngi rap ngi kersan para bangi menta bat junom la junom Amen.